ujing sneu ubashir kay un penduk tia un penduk dem jing kordet un wanra hayeng hasam ya u ban thiet ban sieu ki kloi wat ban shem ya ka jing embryo she sin you drop ba pilangop ha ahor ka kti hingam jelop kaper khat kaper danru kanom biang shu ban yo ya u kin thok kin shukor bat kin tu hang ta ki breu kin sakin shi kin sakin e kin ong ka krap pe kumutay bhabayak e hey ho samla kan patient rang tiar na udrop horket hordang ban lat na ka apat sep sngi ba pinlong breu la shay la shisngi ko mei ko pa ko henmen ko para ko jat pin riu khasi khara nang ni shakmat ngin yang dali jing sniu nu drop ngin ya kali kublai shibun ka kabala peniai na karawangi nga kwa ruban ai ki jingkren kendiat sepangkane pitip ba ki jingdi pen bu ai hi ka primary jongka ka de ka kian habang indi ka kian suki ngimhun dia ka kiat ngela sedang suki we pa ki jingdi ki bakam khor ki bakam ta e ka met ka jongi ka ba lese kum ka drops ka bangi ong teke habangi dangdi ya ki we ki bakam sniu shu kan pen sniu shu ya ka met bat kan pen tron ru ya ka met ka jongi teke ne ka por ngakerpan yang hilang baro pengin sha skor la bidon ha ki dukan ki per ki to ki bayat ki bayang sgeu bha ban ya snap ya ka ne ka benta namar kan long ka jingker khu ya phi lembat ka ying ka jong phi